Hadin ba ka MDC jong ka People Democratic Front na khasil sa Tomos District Council ka kong Magdalene Saukme Maulong kalaleg benrengkang ding perno sa ka National People Party na kaliang jong presiden ka party uba bantay dor lingdo uloong ba ka party kamdon jikta ay AUM uba bantay dor lingdo uloong kumbolong menta on omla bantay lakam ye kinu ki MDC ki badai na kinu ki sengsan pertai bakin ya rengkang ding per kat ba ka ain kampat don satya bot lopon pau wala dala ban pen kelai ka kernet ban riu jong ka riti sensiar ki MDC kin omla shu ban rengkang ding per kum ka party ka don ya ka nongrim ka baklain bat ka baskam bat haba ki wan ban yele ka election ne ban thau ya ka ni ka party ka dei na banta ka bet ka biang jing pe ba bat lada kim scam bat kolon no ni sha thiet ka ei ka banja ya ka lawai jong ka ribat ka jaben riu MDC tu kan baman don tu jing khang ka ban ong ba phila ba phinom la ban le chano kan ba man play po this council ki MDC ki mi ge rong kat baman tu ba don hi ka tu ka anti defection law tu ka jenjar ngai tu phi ni ta ka daw ka song ka jing kwa hi jong ki ting la hi ban bat ong phi we di MDC te ki don tangi wei hi kam don ni kan no na ka leng jong ite kata te baro hi ki political party ki kwa ka ta hi mengiru ka ju hi bat ngai skam ba kendala amen ya ka sikshudul hapo parliament temut ngatharai kala awan hi tu ka anti defection law tumut kala kham ngai kin ma ngai media ringkang di keper ka baman kalong ka itanat chu kan di pai ba kila penjob na tu parti ndala dap nang tu nak mentar jing mentoi simet pipet no chkawai kum kita ki bro mo kin du no kan yarap ko nya ki pai ba ki baladap elek mla tu ban khang ong pi ma bakam don ka tu ka an ka ban perking ban khang ki tedei na ta ka daw hanri na kaliang ka jongi ngim don ka no ru ong pi ka ba ngi i bakan don ka threat ya ka parti hanri ka parti lingan itu pi kadang khlan kadang la ban te song ya kinong kit kam jong ka parti kum do bangin dang ya trailang na ka banta ka bit ka biang jong ka ri ba ka jai ban ri ko ye ki jong kum ka parti ngi don ka ideology ka bakhlan ba bat ka nong rem ka baskam habangi ngi wan ban ya yele election lani ban form ni ka parti na banta ka ai na ka banta ila di na banta ka bit ka biang jong ki pat ba nong song sunong na kata ka di ki jing kali shwa ladang ngim skam yele di kum kinong elam ka nong rem ka baskam ladang ngi kalon no ngi sha thiet no te khan phi ka ai ka banja ya kalau wei jong gari ba ka jai ben ko bi ki jong lada lang ngi shamare baik ngi sha shongshit baik syata ba ong ai kata syata ba ong bangin yarap ipi kumta ngim no perkhat pat ya ka nongrem ya ka i ka bangiyang ki paj ba ka i ka ba ki kwa ki khon samla ki i ba ki kwa ki nongrep jong i ki ba ki kwa ha ki nong shong shnong jong i ki kwa ai ka i ki nong shong shnong jong i ki kwa ai ka sanshar khadar ka ba khoj kata ka dei ka ba ki paj ba ki angnut tamakin le kom no pat lada kinong yalam kimdon ke jingkit kli te wala nang ilong ki barang duna ki ameli ru ngidon ring ong pitang gawe ka nongrem ngi yang scam ngi bat scam bat ngi niai ban keren ban perta na ka benta ka bit ka biang jong kinong song sunong ka parti ngong ipi ka parti jongi ka badon ka nongrem ka scam ba bat ka parti ka jongi ka de ka parti ka bayang na ka benta ka ri ba ka jai ben ri bat ikini ki ai baro ong ipi ngi niai bat ngi niai ban keren nak benta ka bit ka biang tingi don kami ki nong yalam ru ngi don kami ki nong mi khamat ngi don kami ki candidate ki ban yele nangi ki badon ni ka nong rim ka baskam ki ban pejlam ya ka jing don kam jong uduk usuk ukup siliang usam siliang kata ngi don kam kum kita ki brio ngim da don kam ai ta ki brio ban ong ba ka ni ka kam ngin pelong kum ka wei ka jaka ban yele business kani ka dei ka jaka bangin ya trai ban ayo jing sakri ba batam bangin shu sha yalam bakala bangin shu sha thiet no kata ka dei ka ika banga kum nong elam bar kinong elam ki badon lang ban ngi ki member CSC jongi ki MLA ki jongi ki don kata ka jing thmu ka ju ten rei ngong ipi ka ika ba kong santam ka dei ka nong rem ladang ila ban bat ngin yang scam ka nong rem tang uta ubayeng scam un poi shak liat jong kilo te dei na ta ka daw ngong ipi wala nang idei makana ka parti badang ring scam ha jing bot super khat scam maka nong rem na ka benta ka bit ka biang habang iwan chani bangin yele election dei bangi perkhat tang mentai ledi ngapan perkhat nak benta ginong song snong constituency le jong bang ya perkhat na ka benta ginong song snong jong celah bro ko kata ka di ka nong rem bangi kwa bangi i baki candidate ki ban mi bat ki ban yele na ka PDF ha ka election ara cara apply